surok na Langdongdai sha Mawkyllon kaba jngai tang kumba 6 kilometer eiei, ka dei ka surok kaba donkam eh ïa ki paidbah jong ki 15 tylli ki shnong bad ki palat 2000 ngut tam ki briew ka thaiñ. Hynrei ki sorkar naduh mynshuwa haduh ka MDA 1 bad MDA 2 ruh ka la leh mei nah shaba palat, kaba la pynlong ïa ki paidbah ka thaiñ khamtam ki longkmie kiba armet ki hap ban kha, kiba pang ki hap ban dkut mynsiem tang ha shiteng lynti khlem poi sha CHC Riangdo namar ka jingsniew palat ka surok. Kane ka jingsniew shaba palat kane ka surok la sakhi da kiba bun ki ophisar sorkar kiba heh bad kiba rit ruh kiba la wan ban pyndep kam sha ka thaiñ Langdongdai. Halor kane ka jingeh, ki rangbah shnong ka thaiñ Nongtrai Sepngi ki la lum ïa ka dorbar bad da ka jingïatylli ki la maramot da kaba ïasei bor man kawei pa kawei ka longïing mar 100 tyngka, kali pick up mar 500 tyngka, ki kali Sumo mar 300 kawei, nangta wat ki kali Maruti car ki sei mar 200 tyngka kawei, bad la ai wai ban shna pynbha da ka dor 1,40,000 eiei. Kane ka jingpyrshang ka long tang ban ïarap ïa ki paidbah nongshong shnong ha kaba ïadei bad ka leit ka wan, khamtam haba jia ki jingpang jingshitom bad ki kam kiba kyrkieh ha ka thaiñ. U Bah Birbor Riangtem, uba long u nongïalam jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong ha ka thaiñ, u la pynpaw ka jingdiaw mynsiem bad jinglyngngoh ba ka sorkar kmie ka la ithuh ïa ka shnong Langdongdai kum ka aspirational village napdeng ki shnong hapoh Ri Khasi, hynrei ka sorkar MDA pat kam ithuh ïa kata. Kumta, namar ka jingleh mei nah ka sorkar MDA, ka Synjuk ki Rangbah Shnong ki la buh ka jingkyrpad ïa ki paidbah ka jylla bad wat kiba nabar ruh, lada don kiba sngewlem ïa ka jingeh kaba ka thaiñ ka mad, ki la buh ka jingkyrpad ban pdiang ïa ka jingïanoh synñiang lem ki para ri naduh ka 1 tyngka shaneng bad ban phah jingïarap ha ka QR code. U la ong ruh, mynangne shakhmat baroh ki ophisar sorkar, ki nongmihkhmat paidbah, ki paidbah kiba ïaid lynti ha kane ka lynti, ki dei ban siew bai ïaid ha la ki jong ki jong ki dor ba ka Synjuk ka la buh. Nga sngew ban ong kumne ha kaba ïadei bad kane ka surok ka jong ngi kaba la shah ih baroh shi katta. Te ngi ïohi ha ki social media ka jingïalap by election jong ka sorkar da ka jingïalam jong u Conrad Sangma uba long Chief Minister, nangta u Prestone Tynsong uba long u Deputy Chief Minister. Te u pynbna ba ka jylla Meghalaya ka jong ngi ka la kylla. Hynrei ngi pat hangne ngi sngew lyngngoh ïa kata. Namar balei? Ba ha ka jingïalap election by election ka jong ki, ka jylla Meghalaya ka la kylla. Hynrei ngi pat ngi ong shano ka kylla. Namar ba mynta khamtam ha ki nongkyndong ki jong ngi, ngi shah ih beiñ kumne. Te lada phi ong kylla, phai noh sha ngi. Phai noh sha kita ki jingeh kiba ngi don, ha kaba ki khunlung ki khynnah nangta kiba pang ba shitom nangta kiba armet ki sahkut ha ki lynti, te ba ki ong ki la kylla, nangta ka development ka la theh bun ha Meghalaya. Hynrei ba ki ong tang ba kin ïalap ïa ka by election. Te na ka liang ka jong ngi ngim pdiang ïa kata ka roi ka par ka jong ki, namar ba ngi ïohi ba ki surok kiba don hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi, ngi trei hi da lade bad ngi pynmih hi da ka umshyiap ka jong ngi na ka bynta ba ngin pynbha ïa ka surok. Hynrei ngim pdiang ïa kata ka jingong ka jong ki. Lada ki ong kumta, ai ba kin phai noh ïa kane ka surok kaba 7 kilometer ka jong ngi, kaba don naduh Mawkyllon shaduh Langdongdai. Te tang kata ngi kyrpad ïa phi kum kita ki nongïalam jong ka jylla. Khublei shibun. Ha kane ka por na ka liang jong nga kum u president jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong ha ka Dong Nongtrai Sepngi. Kaba nyngkong nga sngew ban ainguh ïa U Blei namar hapdeng ki jingkut lad kiba bun, ngi da ka jingïa-ai jingmut jong ki para rangbah shnong jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, la ïoh ban lum ban lang ïa meeting. Bad hadien ba ngi la ïoh ban lum ban lang meeting, ngi la ïoh ban ïa rai, ban ïa noh synñiang mar 100 tyngka kawei ka ïing. Ki don haduh 12, 13 tylli ki shnong ha kane ka Dong Nongtrai ka jong ngi. Te na kata ka daw nga pynpaw ka jingai khublei ki longïing baroh kiba leh snoh kti lang, naduh uba rit haduh uba khraw, naduh uba duk haduh uba suk, kiba la ïa sei bor tang na ka bynta ban pynlait ban ïoh ban ïaid kali ha kane ka lyngba kane ka surok Nalang Nongtrai Shamaw-Khullen. Kiba bun ki officer sorkar ki la sakhi haba ki wan sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ha kine ki taïew ba la dep. Ki kali jong ki ki sahkut dei namar ba kane ka jingjot jong kane ka surok. Katno tam lei lei ngi ki trai shnong kiba don ha kane ka dong ka thaiñ, kiba ngi hap ban kit ban bah ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki longkmie kiba armet ban rah sha hospital sha CHC Riangdo. Kiba bun ki longkmie ki hap ban kha noh ha shiteng lynti. Don kiba la shitom jur ki nongpang ki hap ban khlad noh ha shiteng lynti. Dei namar ba kane ka surok kaba buh jingeh ïa ngi. Kumta kane ka por, na ka liang jong nga kum u president jong kane ka Synjuk ki Rangbah Shnong, nga sngew ban ai khublei shisien pat ïa ki nongshong shnong baroh uwei pa uwei, naduh riew kynthei, ki khun swet kiba la ïasnoh kti lang ban pynurlong ïa kane ka jingmaramot ïa kane ka surok kaba long mynta u snem 2026. Kaba ar kaba nga pynpaw ha kane ka por ka long ba ngi la shait pynsngew bunsien sha ka bor sorkar. Bad katkum ka jingïohi ka jong ngi, ka jinglap ka jong ngi, ka don ka jingleh meinah kaba shaba palat jong kane ka sorkar, naduh ka sorkar Congress haduh ka sorkar MDA 1 2 haduh mynta. Ki jingthoh kiba la bun ngi la ai sha ki bor sorkar, hynrei imat ka sorkar ka jong ngi kam don shkor ban sngew, kam don khmat ban ïohi. Na kata ka daw ngi la duh jingkyrmen shaba palat haba ngi peit ïa kane ka surok ka jong ngi. Kaba sngew lyngngoh ka long ba kane ka, namar ba kane ka dong ka jong ngi ka don hap ar tylli ki constituency, kawei jong ka Laiphalai Rambrai constituency bad kawei jong ka Laiphasaw Mawshynrut constituency. Tang namar ka jingkynthup ha jong ki ar tylli ki constituency ha kane, ki la ïehnoh noh, ki MLA, ki nongmihkhmat ki jong ngi ki la ïehnoh noh, ki la ïehnoh beiñ ïa ngi. Na kata ka daw ngi mad jingeh shaba palat. Kaba lyngngoh ka long ba don ki MLA, ki nongmihkhmat ki jong ngi, ka sanction kaba la biang ha kane ka snem ba la dep ngi la ïoh 3 klur 9 hajar. Kaba lyngngoh ka long ba la pyndap ïa ka surok ka jong ngi tang da u dewsaw. Ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla baroh kawei, lada phi kwah ban ïohi ïa ka surok kaba rem dor tam ha ka pyrthei, phi lah ban wan sha Langnongdai ka jong ngi. Katkum ka jingïohi jong ngi ki paidbah, ka surok PMGSY 1 kilometer la sanction 1 klur 50 hajar, 50 lak. Ha man la kawei pa kawei ka PMGSY. Ha ka jong ngi hangne 3 klur 9 hajar ngi la ïoh ban siang tang da ka dewsaw. Bad kaba kham pynlyngngoh shuh shuh ïa ngi ki nongshong shnong ka long ba ki nongmihkhmat jong ngi ha ka jaka ban peit ïa ka jingdonkam jong paidbah, leit siang surok pynban sha kper kwai la jong. Te ki paidbah jong ka jylla phi lah, lada phim ngeit ïa ka jingkren jong ngi, wan ban sakhi da lade ha ka dang ka thaiñ ka dong ka jong ngi. Ka jingkyrpad na ka liang jong ngi ka long ba wat nym pynsat ïa ngi paidbah. Naduh mynta ngi pynbna ba kane ka surok jong ngi ka dei ka surok jong paidbah, ym dei jong ka sorkar. Ki officer sorkar, ki MLA, MDC kiba ïaid na kane ka surok, phi hap ban buria ïa kaba ïaid. Namar ngim lah shuh ban kun ha lade, ngim lah shuh ban ïaishah ha lade. Man ka snem ngi ïasei da ka bor jong ngi, da kaba ngi trei paidbah, da kaba ngi sei na ki pla ki jong ngi. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba ka sorkar kam ïohi ïa kata. Na kata ka daw la kyrpad ïa ki paralok, parajor, ki paradoh parasnam ki jong ngi, kiba na kylleng ka jylla ka jong ngi, lada phi kwah ban ïehnoh donation lem sha ka Synjuk ki Rangbah Shnong, ngi pdiang ïa kiba ai donation 1 tyngka shaneng, ngi lah ban pdiang. Da kaba ïa ka snoh kti lang ka jong phi kumta, ngeit skhem ba kan wanrah jingjop ïa ka thaiñ ka dong ka jong ngi. Bad lada don ruh ki paidbah na kylleng ka ri jong ka pyrthei, ngi pdiang ïa ki jingai sngewbha ki jong phi, haba phi ïarap ïa ngi da ka mynsiem kaba shisha ïa ka dong ka thaiñ ki jong ngi. Na ka liang jong nga sa shisien pat nga pynpaw kane ka jingsngewnguh ïa ki paidbah nongshong shnong. Bad nga pynrem ruh jur ïa ka sorkar kaba leh klet ïa ngi ki nongkyndong. Ha Shillong ngi ïohi ba ka surok kam pat jot, la repair. Ha Nongstoiñ ngi ïohi ba u speed breaker um pat jot, la shna da uwei pat. Balei pat de leh klet ïa ngi ki nongkyndong, ha kaba ngi hap ban ïap ha shiteng lynti, ki longkmie ki hap ban kha ha shiteng lynti? Hato kam dei ka jingleh shiliang khmat? Na kata ka daw ha kane ka por nga ai khublei ïa ki para rangbah shnong baroh kiba la snoh kti lang na ka por sha ka por. Ha kaba ngi ud ngi nam, ka jingud jingnam jong ki paidbah ka poi sha ki shkor jong ngi ki nongsynshar shnong, kumta da kawei ka jingmut ngi la maramot mynta ka snem da kaba ngi ïa synñiang mar 100 bad ngi sngewnguh ïa nongtrei nongïalam jong ngi shane, kiba la pyntrei hok ïa kane ka surok da kaba siang da une u sand gravel bad ngeit skhem ba nangne shakhmat ngi la lah ban kit ban bah ïa kiba pang kiba shitom bad khamtam ïa kiba donkam ban ïaid na kane ka surok. Khublei shibun. Na ka liang jong ngi kum ki nongïalam shnong, ryngkat u president bad u secretary jong ka Synjuk ki nongsynshar shnong jong ka Nongtrai Sepngi. Mynta ka step ngi la wan ban peit ïa kane ka surok kaba ngi la ïoh ban pyntrei lyngba ka pisa kaba ngi la ïoh ban lum ban ïa synñiang na man la kawei pa kawei ka longïing kaba don shane sha dong jong ngi na ka bynta ban pynbha pynmiat ïa une u surok. Ha kaba ngi la ïoh ban lum mar 100 tyngka kawei ka longïing. Te da kane ka pisa kaba kot tang 1,05,000 tyngka ngi la ai wai ïa kane ka surok na ka bynta ban pyntrei lyngba ki kor ki bor. Ka jingthmu jong ngi kum ka jingïarap na ka bynta ka leit ka wan jong ngi khamtam ïa kiba pang kiba shitom kiba donkam man la ka sngi lyngba une u surok. Te ngi don hangne haba ngi la peit ïa ka jingtrei, ngi dap da ka jingsngewnguh, ngi dap da ka jingsngewhun ïa kawei pa kawei ka longïing kaba la ïa kyrshan lem, kaba la phai khmat lem, kaba don da shisha ka jingkitkhlieh na ka bynta ka bha ka miat jong ka dong ka thaiñ lyngba une u surok. Te na ka liang jong ngi, kaba nyngkong eh kum ki nongïalam ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang na ka bynta kawei pa kawei ka longïing kaba la ïa noh synñiang ïa ka jingpyntrei ïa une u surok. Te ngi don hangne kum ki nongïalam ngi la sngewduh jingkyrmen ba ka sorkar kan ïarap ïa ngi, ba ki nongmihkhmat kin ïarap ïa ngi. Na ka liang jong ngi ha ki por kiba la dep, na kawei ka por sha kawei ka por, ngi la ïoh ban pynsngew lyngba da ki jingthoh, lyngba da kino kino ki bynta ngi la pyrshang ha ka jingïadei bad une u surok ban pynbha ïa une u surok ba don tang 7 kilometer na Mawkalon shaduh Langnongdai. Hynrei haduh mynta la katta snem ngim don, ngim ïohi dak ei ei ba kita kiba don ha ka bor, ba kita ki nongmihkhmat jong ngi ki don ka jingsngewlem, kin don ka jingsngewsynei na ka bynta ka dong ka thaiñ jong ngi. Dei halor kata ka nongrim kum ki nongshong shnong ngim khmih lynti shuh ba ki nongmihkhmat lane ka sorkar kan ïarap ïa ngi, kan sngewsynei ïa ngi. Te halor kata ka nongrim da kawei ka jingmut ngi la ïakut ba naduh mynta shaduh na uwei u snem sha uwei u snem ngi la ïakut ba ngin hap ban maramot hi, ngin hap ban pynlut hi. Bad kane kawei ka long ka jingkyrpad jong ngi, lada don kino kino ki paralok jong ngi kiba ïaid lyngba une u surok, la dei ki briew sorkar lane ki riew shimet kiba wan ïaid, kiba wan ïeng, kiba wan kamai, wan kit wan bah lyngba une u surok, ngin hap ban banse na ka liang jong ngi kum ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong ban pan donation lem na ki ruh kum ka jingïarap ban pynbha ban pynmiat ïa une u surok, namar u dei uba donkam eh ha ka jingïadei bad ka ïaid ka ïeng, khamtam na ka bynta ki paidbah kiba sah sha kane ka dong jong ngi. Te na ka liang jong ngi ngim don ei ei, ka jingkyrpad jong ngi kaba khadduh, lada ka sorkar ka ïohi ïa ka jingeh kaba ngi pynsngew kum ki nongïalam jong ka dong Nongtrai Sepngi, kumba ngi ju pynsngew man la ka por, ngi kyrpad ban ïarap lem, ban peit lem ruh ïa ka dong ka thaiñ jong ngi, khamtam ïa une u surok uba don tang 7 kilometer uba ngi la ap mynta la 60, 70 snem. Te ngi khmih lynti ba ka jingïatreilang jong ngi kum ka dong ka thaiñ nangne shakhmat na ka bynta une u surok, kumba ngi pynpaw ka jingïatreilang ha une u snem, ngi khmih lynti ruh ba ki paidbah kin nang ïatreilang kum ka jingïarap lem ban pynbha ïa ka leit ka wan jong ngi ha ka jingïadei bad une u surok.